jingim jong ngi ki shynrang ne kynthei, shisien pyrkhat ngi sngew ba ka suk ban ïoh briew lane ban ïehnoh ïa ka ïing i mei i pa. Lak bha lak. Hynrei kynmaw ba lada ngi ïoh da u ne ka briew, u ne kaba dom lian ne ka ne u ba um nang ban burom ïa ngi, hangta sa pei lut ka jingtrei shitom na bynta jong ka ne u, lada ngi duk lei lei na ïing i mei i pa. Lada khlem jingïeit na phi, jingim ka long thylli. Ha kum kane ka pyrthei nga im, lehnoh ei ka jingim.